Kinong yalam jong ka kenhun kinong oddo ha kajela ka Butcher Association of Meghalaya menta ka sngi kelapan pau ka jing bitar halor ka jingsha abat iki kali kit masi bamdo ha umsning ribhoi district kat kumu president jong ka association uba Esron Marwin ulaya thu uba ki doktor katanat veterinary na ribhoi ha ka sautarik unailar arhajar arpawar kilawan banban bat khanglat iki kali kit masi bat ra ru ye kitrai nong thit ye kitegi masi shathanat jong ka umsning police outpost kaba omla ban sothu na ka ekadaw bagi khanglat banket ikite ki masi bamdo shushu ulo ongru haba kli ki bana ka ekadaw bakimsha banket ikite ki masi bamdo kila shujubam dakaba ong bakiyo e ka jingtha na ki bor ki bahalor ula banjuru da kabaong bakalong kabas ngolngo bayaki masi bamdo kabathit napo ka jella ladehi om baki wanra na ki weipat ki jella kabakani ka deiru na ka benta ban psado bam ha ka jella henrei dangsha khanglan lani sha khenbe an kabayakane omla ban pedeng satya Nakaliang General Secretary jong ka kenhun Ribhoi Welfare Organization uba PJ Kurba ulapan pau ka jinglingo da ka baong kumnui ki masi bamdo ki bathet na ka jella ladehi dangsha khang lani sha khenbe ain kat ba ki moipat ki bawan na shabar ka jella ki bala bu ru da ka yo ka ba kerpang ha ka snong sang bangla ki yo ban khayi lailan khlamdan kanu ka kendon halor jongki ka ba omtep ru la ki de ki moi ki ba khayi ha ka jella ne ki de ki ba thumu ban khayi shaki weipat ki jella ne ki ri namar kumbalong mentahi ha ka jella Meghalaya khamdan kambhai ki masi bamdo om ye ki moi tôi nghe cái này ở phố số một phần bao có bên công nghệ cái chương trình điện adian bengi wa jing tip na kini ki Butcher Association of Meghalaya kinong addo sen kinong addo ba menin kila sahabat no ye kali ke jongki ke bagi kit masih tiga ni kalau ka aka ke ba ngimla man pen pau ke ba mo nama ki seng no addo ki ba juyarap na ka ki nong chong snong ki jongi ban yo ki do masih ki dukan bat haki long yeng long sem baro te menin pat namar ka jing sahabat ke jongki kumbalai thu kalong ba kila sahabat haki nong tre jong veterinary bat kini kila pengat penman yaki ban ra sathanan tiga ni kalong long penkendet sisa yangi bat kai ke bangi kwa pen pau na kaliang ka seng kalong ba yaki masih ki bala thiet na po kabri ke jongi hi na kinong chong snong ki jongi omla su ban penun kam wat haki ha ban penun kam ban sho do ro tiga pa pen pau ni kalong ba lada kinong ri masih ki jongi kiri masih ro chano kalawe ke jongki ya ka baki ke kin bu ik masih ki jongki chano kin de ya ki masih ki jongki namar lada kalong kumni kum bakalong om nuot shu ban ri ki masih ro yo la shai sha wan kem na po ka na ka yeng ka sem ke jongki ti kum balong mentama kum bangi yo i kalong ba lada yo masih nang ni na po ka ri ke jongi na ka jaka ke jongi la sha kem no ani la sha bat no daki pulet ti ka ei pat ikitu ki mu ki bawan nang thina po na ki we ki jaka ki bawan nang thina po asam ki wan ki we ki jaka ki su plai la manda ka don ka stok hang thia po sang bangla ka baju yai lat la mtiep la ki bam hang ni la ni ki basalan sha ki we ki jaka ti balei pat nak menta ka jongki umla ban le e ti na kaliang ka seng kanom shong klik ti na menta ka ni ngene ya lang chakmat nak menta rengkat bat ka Butcher Association nak menta bangine pet lang ya ka bha kamiat bat ke jing don kam jongki pai ye pai nong shong snong jong ka bri nyau trap hi brok kawai भैया ये सब कहाँ से लेके आता है? कहाँ से आता है? बिहार से आता है हाँ बिहार से आता है Hayang hang ni nakaliang jong Butcher Association of Meghalaya kum presiden ha ka ba ni kum minong dido banong ado ha ka ni ka jela hamtam ngani ka bri nyu trap ni mat sibun ki jing e ha ka badai bat ka jing thit yakimar na ka ni ka jelahi na ka benta ban pen kam ban sho do bat pen biang bam na benta ka ni ka bri nyu trap jungi te kalong ko pasupsi bha ka ba jing syam jungi menen ha ko por jan miet kat bang idang lithiet ikimar nang tay na po lumpi umsning te ndaladep ya krendor ya takamar kamasi te nakaliang ki doktor na po nong po i doktor menalisa pengrup adin doktor teriang dan siwi doktor benam sning kilayawan ban
cek ya kita ki masih te henry ke basusi kalong ma hak jaka ban penbej ya ke jing duna henry ngipoi penban tanat te kani kalong ke bangi kumna kaliang ka seng ke bapet ya ke jing bah jing miat jong ginong ado ngidap ke jong susi ke bakrau hak ba nakapor sakapor kat ke bak tanat veterinary department ka khot yangi banyak keren nam ta ka bha ka miat jong nong ado nam ta ka bha ka miat jong jing khuj suba ngilej ban don benta rengem sempoi perkhat pat ba ka tanat veterinary department da kum ni ka le yangi kani kalong ke bas ngau thomula ro menen ka jing ja jungi namar ba ngilengo ba kumnu kiwan balai kiwan ru ngimtep andre da keli ki ong ba kade ka bor ka bagi pha banajrong tingiru nakaliang kaseng ngila don bun ki jing ya keli hang niang tai keli pertho ha ka badai ban pensuk pensan nang mentau nong ado ngilali kendu ESP jong ri boyru ngiong ba kumno kani rukom yang jungi kadon em ka jing wet nakaliang ki pulet ki ong ngi ngim don benta ru kani kadai bi nakaliang jong DC office ngi te la advice ngi bani kendu ru isar tong per badai EDC jong ko ri boy district te nakaliang sar tong peru ila krensyai ban nakaliang ka DC office hi nakaliang ka administration ngimdon kono ka jing wit ne kono ka jing don benta ka jongki ha ka bade ba kani ka jing thiet ya ki mari mata na kani ka jaka jongi hi ban nginlej ban oddo ha kani ka jaka jongi hing ni postet te henrei ong ma ka de e tanat veterinary ka ba de bandon ya ka jing ket kli ha ka bade na ka menta jongi kinong oddo lada ka veterinary kamdon jingwet ngi nakaliang administration lingim dan ie bandon menta hakani ka rukom trekam ka jongi te ka basusi pat kalong bangi lalej ak tanat veterinary banyak keren ya kani te maki hi kilabatai baki kita ki kamram bangi de banle bangi labut kita ki ba ka veterinary ka betha yang ngi kum kinong ado bangi de banle henry ka basusi kalong bamenen baki ka jingja ka bolong menen ngem sempai perkhat bangin poi sedu tau put bangin poi tanat lalong thik kum kinong tu kinong lute kita ki masih bangi thiet nang ne po umsning ha katai ka dong lumpi ngir la su sayong ngila lej di tanat henry sudan bok bagi dan ki perlok ki baya isnailam yangi namar hadu ka kali ka jongi membar jongi bakit yang kita ki masih la sasis menen te hadin katukan ni kenta leng ba ka jing ya phone jong kita perlok ibala ya susun engi bal apelaj no ya kani kaliru te kani kalong ke ba ni na kaliang kaseng ngem dan ni kata kanu kata ka jingmut lan ni kata ka mo kata ka jingtip alor kani ka jingle jong tanat veterinary ngi balai bangibat ya balai bekibat ya kata ka masih bangingi thiet hakunu kunong rem ya kata ba nakaliang jong kiru klam pansyai ti kila lej no te kani nga kwa ba nakaliang jong media bakin ya yet lam ya kani jing tip na markat sa bangi lej ki ong ba ngi ya ki breu hi ki lokal hi ba oddo hangni po ka jela jongi ba di masih ba thiet na kani ka jela jongi ngimdon kanu ka jingwet ngimdon kanu ka taka kendon an ki bante ki ban ko mi phi hanrei menen ka ki jingja pat kalong do khongpong menen pat dak tenat dagi doktor jong tenat veterinary hi kiwan ban hadu banda poi hau put bangi kum ginong ado bat ka kali jongi ka bakit kita ki maru la poi sudu put banangi poi tanat te kalong jing le ra ngi kum ginong ado namar ngi degi breu ki bak kamaya ka hok ngi trai ko umsem phi ki tenat veterinary phila bani songsuk songsan hieng bani don bakalong yeng longsem renga kwa ban syatu epi hadu mentang ini kesini nadu baka Assam Prevention Cruelty of Animals Act kala implement ban long an dan ruwe unong ado bani tiak sok hieng bapli uli syang haman lagi sinong gitau uli syang haman ki kendong syarat kat badan ki breu bapentip badan ki masih bade ki lej bapli baniet kim dan por bandan ke benta bakalong yeng longsem kim dan por syu utang banyadan benta bat ki khon mapen kemen niki henry hadu kan ni ke sarkar kabangi jue trelang nakapor syakapor henry penban menin ke pen isai ketagi ikhtiar ke jongka baka pen is nan ka bor ngi hadu ban pen poi tanat ya tak kali ke bangi ngimut ban kit ya kita ki masih bangi thiet nang ni na po umsning na po lumpi
Jangan ni ngambu jingkeli ya ketenat sarkar ya ketenat veterinary. Hatu kai kebangi kum kinong odok ngilale bangi pensusi ipi. Kai kata ka lenti kebangi layat bakla. Bapi kum ketenat veterinary mentapi kan yang kum kinong tu nong lute bantiet ya kimar napa kabri nyutrep nak para kasih kararu umbetyo. Balai kerja ini hidup ni. Ngakum presiden ngada ngusi ketang. Namar balai. Pi nak kapor pi pentip yang aban pelong iki meeting baper. Pi nak mana kini kita yoru. Pi khot yang nam taban pelong ya kata ka jing emer jing mut hak bade ba jing kiudor jong kimar kamata khamtam ya kadok. Henry mentang anut ban betai syai pi yang ne. Ba tip nadu nang ne kesngi. Ba jing kiudor jong kamar mata kamdei tan nakadau ke jing ram jong masi. Kamdei tan kajing bampoi syu kimar bana sabar. Henry nganut benong mentah kesngi, bapiru pidan bentah kajing kiudor jong godok masih. Kani ngamut ngakwa ban pencai mentah kesngi. Namar bangi ngimju saila ya kaketian ke bak sarkar ke pha ingi. Ngimju kerngak ya ke bak sarkar ke betha ingi bengenle. Henry kani ke jubab ke bapi ai ingi kinong odok. Tengah kwa ban bu kajing keli mentah kesngi. Manu kita kibriu ki ba ai bore pi ba penle kini kikam. Haduk mentangi layat lembah ki bebun ki meeting. Ngilai kenduk ki minister, ngilai kenduk ki sekretari, ngilai kenduk principal sekretari, ngilai syong ke meeting. Berkilak keren syai bayangi ki nong odok kin penjensur. Ken ai kata kalat kelenti bangi ngin yok bantri suk ya kata kam ke jam jungi. Hari balai jiapat haduk kat niu put. Ba pentat klemra nyangi bangin long kita ki nong tu long te ta ki masih bangi tet. Kata kadek ka baningkong do.